Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok kajing syakam jong unong penyap riu bersyakei u Kennedy Khongsit lat wal snem kerta. Hakashitrik u yayong arcar arpun riu haki bor pulit ke East Castle Hills. Kalong penban kumba pli ya kasendok Pandora. Bakin pau pertai shibun kijing shisha kibari. Bat kiba donish landet jong kajing im bat kajing long bas niu jong u. Kibala pensyayongan ya kipai ba bapun jong kaberi u nyau trem. Kikam pentrim jong u Kennedy kila kelalong kamat ya keren ya khana jong ki babon ki balang hak ni ki khandiat singi hak leng ki chakala da kadai hak yang ki sem ni hak im lang sa lang ro kadai ro ka kam snew babat ki kimi ki pa ki bala pen he pen san ki bas nang ba kraw kim sem la poi per khat u khon jong ki un klalong pen ban unong pen trim hak im lang sa lang bat unong pen ya briew ba shyrkhei umra du no ya kamen sim chingit plem para briew ka jinglong sniew ba kan sha jong ukora pen boro iki ki ki pa ki ba pun ba kha ki ba pen he pen san bakin isi kala hilau jong ukhon bala penja buram om shu tang ya ka ye ka sam ndai ba ka shnong ka thau ki im lang ka sa lang ka ri bar ka jaj pen riu bar ka wai Parlok kajing shisha hi kalong pakum kikimi kikpa barabor ni kwa baki khon kin long ki batib sngi ki ba kong usneng ki ba don akodron burom bat ki ba tibri tiplay halaka sngi nado na lampai ye wat hadu ki emlang sa lang ro kikimi kikpa om tang baki haban pendap penbiang ya barok ki jing don kam jong ki khon kikti leda kadai hakabam kadi ka kup ka sem ka puli ka puthi bat ki wai kat baki la ai hala ibor handai ki don ro ya ka banta bat ka jing kit kle ka bakia bat ka ba khamat na lo ka jing pendap penbiang ya ka jing don kam ka badai hakal yang jong kamen ki di sim khia ro ban pen he pen san bat ban pen kedang ya ka jing ba men sim jong ki khon leng ba ka jing e bat bat sneng ka kraw ka ba klem pot ka banta ka lawai ka ba pernai jong ki bat ka ban long ro ka burom ya ka yin ka sem ka kur ka jat bat ki emlang sa lang perlok bat ka ktin uplay na ka proverbs at wan riu leng ba ki kan tin ki ba ong kum ne to hikai u khna ha kan ti bu dei ban yan ti unnam kan ria sho nakawat habau da temenro ka sneng ka kantu bat ki kai ro yang ikum ki ki pa bagi dei ban sneng ban kraw ban hikai ban kdeu ya kalanti ka babha baki khon ki dei ban ya nado baki dang red dang baki yai ne ha ka jing em bat ka jinglong ka babha wat hado baki la he la sanro ka jing em ka ban pen sham sngo pha ya ki ki pa bat kham tam e u play nong bo nong thau ubari basuma kengi haki pot baro sho ka proverbs ato khandai khat ngeu ka pen kan mau ro ya ki pa baki ban sneng ban pen bet yaki khon hakalan ti bat kom ka badai nang bakan long ka jing sham slow ha kat kum ka jing thang jong ka man sim kmi man sim pa ti parlok ki khon ki basai la bat ki bam ting buram sho ya ki tin sneng jong ki kmi ki pa pun sim ki kala long ka jing tem ya ka yin ka sam bat ka jing so si ka thang bat ka jing pa do non jaki kimi kikpa dei nakata kadau ka ktin ublei na ka kitab Exodus arpo khat ar ka sneng ki hikai ro yaki khon lingba ki kantin sneng ki ba ongkum ne tu burom yala ukpa ba yala ka kami bon pen slam ya karta jong me haka khandeu ya ka utrai ublei jong me ula ai ha me lengkon e ka ba mot ba ka jingnang do ki khon ban e ban burom yala ki jong ki kimi kikpa ka pelong yaki ba kin sham bha shamyan haka jing em ba kin im slam ro hak partai ka jing kem badang shen jong ki put ke East Castle Hills district ya Kennedy Khongsit live wa asnem karta hadin ba ka special investigation team jong ka tanat pulit ka sarkar me kharya kila lap ya ki jing shisha lengba ka jing plahi badai mo u bar penyap dusman ya u khon sweat karshan bor kharmudai new snem karta ndu bnai man shwa tang na idaw ibarit da ka ba uksi penyap yu hayeng sa la jong bat buri nangkong ya ka medyap jong u habret hapok ka top syntax ka badon hakat pong yeng bat usantet bread pat hadiah ni ka medyap syaka surok ka balong cloud bat balong kenja hakadong mau pat Shillong ki AK baro ki bo Kennedy ula plahi haki pulen ki la pen kendit lut kumbayo tong seng ya ki pat ba ki babon balang jong ka bri unya rap ya ki kimi ki pa bat kham tam ya ka kami ka ba pon ka ba kha ka ba klem poi per khat undai pen ban ukhon la jong ni uban penyap dusman ya ulu habret babli haba kren shikilat patai khubor ka kami sempap jong u Kennedy kala ya tho bah ka banang kong kum
ka yeng kila dap da kajing sosin ay ba kajing sosi halor kajing siap penyap dusman jong u hybrid karshan bor u kon swet bat u paramal jan u baki eid ba kum ka yeng rengkat ba kasinong kathap kila lek ban ya wat lang ya u hybrid karshan bor u bala shuja rengai bat ka ya thuro ba kasno dom sno bitar jur ya kibriu ke berang kati ban penyap dusman yu ka ongru ba kada kwa e ba kipulit kinyo kem kham kloi ban pensitom ya kiba penyap yo kon swet klem ka jing map kat kum ki kendon an handai a ka pop bat so sangsot ya ka bapli ka kami bakam syam da poi perkhan ba unong penyap ya u hybrid karshan por kharbudai undei ban da ukon jongkahi om tang kata uni uju ukon nong penyap briew jongka kabi ukpa tang hadin khendet sngi bu ula syakem hakipulet kila yo khubor pat sachisin bo khon jongki ubadan menta hakakti jongki pudet nak benta ban sha tokitnya lang baki dak kishen baki sakhi ki ba paushna da snuthu ba uk Kennedy ula bandon kti pat sachisin hakakam penyap briew dusman saya kawai pat ka dukun thei ka baduna record met ka kong eilang phawan live hundai snem karta ka brish tong trai nu musiang jong ka West Giant Hills district ka dukun thei ka bamlai ba bankren pat ka baklut ro kishkor hadin berdep bat penyap dusman ya ka the tap pat ya ka medyap jong ka hapok ka berni plastik bertek song ba pat salit bread dusman pat ya ka medyap jong ka kum bread nyut hakawa la palang ka badan syajan ka dong bat ka yeng bu Kennedy usong usa kata haka kentoi lom marbo nong ra block 3 ka badon markham bat ka renja ya ka baki bor pulit ke East Castle Hills district kila let ban shimti no ya ka medyap belput jong ka mening ka sngi kandu teriku ya yong arhajar arphung riu hadin bala pentip sheki da kinokit kam ka sengken thai jong ka shnong bat ra pat shenikrim ban pendep ya ka postmortem perlok la ban ong bakor kompenya briew jong u Kennedy ka ya seriem ba kawai na kawai pat kum u briew ubas numan sim ula bandon la pak plan ban penyap briew hakawai ka jaka bat banit bread pat ya ka medyap shakawai pat ka jaka tang ban pentami ya ki bors nong bat ki bor pulit sisin perkhat sung tho ba ka kampanya briew jong u Kennedy kadi ka kam ka bo umle tang marway na makamlong ka basuk le se ban penyap bat banit bread hi marway kat ya ka medyap briew na kawai ka jaka shakawai pat ka jaka da omdon ki ba yarap yu perlok kata ka syong haki bor jong ka an ban tikna lang ba ka jing tokit nia joki yeu kat kum ka jing tho joki bahaya ka sam ka kong eilang phawa ka shong ka sa bat ka para kan thai jong ka hakadong na nong thamai laut into Shillong ka kong eilang ka la ja na yeng na do ka thoti ula ber arhajar arkun riu hakapor janmet hadien bakalami na yeng ki bahayeng na ar colony ranja ka dong ka bo Kennedy utu trei banga sngi kat ka klemman phayeng shu tat hado bala lap ya ka medyap jongka na po bani bala bread harut jongka wa handai shwa pakan sya penyap dusman ki kubor ki tho baka kong eilang kala let di syarangkat bat u Kennedy hakawi kedukan sya hanong ra harangkat ka jing le ting bat sya pen boru hau Kennedy ban di pendap ya ka sya bat ka kemi jong uro ka ya tho baka yo i bo wan ya lam ya kan thai briu shisin haplau yeng hakapor janit ya ka baka klempet benya ni kali pertau ba kadai ka ai na marba kala isi yap ya lau jong u khon ba klam sa syo hayeng bat ka kemi u Kennedy habaya kren bat kinat pathai kubor Shillong ka kubur bo khon jong ka umdei ubat tips bakira yo i bakadon ka jingle pher hakor kom improkomia rokom yang jong umantala kum bakatoka ni por na kijing bam yo thia ba un shlan pat ban le hado kat kanika kam sang kama ka kam pentrim ban chu penyap dusman klam isnai yakin men simpriu bakordor perlong banyo asngau dal ki jong kiskor ali kanyin ya snap lang ayu ka kmi jong uni unong penyap briew Kennedy bat ki para jong ka kong ehung pawa kidon ban kren shengi ki pai ba lengba ki lat pathai ko bor ka jing dei ba ka jing sya penyap dusman jong ki anut ki sem briew ba kodor tang hapo ndu tli ki benai nang kong ka jing sya penyap jong u hybrid ka shan bor kham budak news nem kata ubadi konswen bat ka ba ar pat ka jing sya penyap dusman jong ka kong elang pawa live kundai stem kata ka briew ka bamlai kren ba bat ka badon donaro hakabor yo sngau mon mi per mo tang ba kathia ka dem umbiang shure dalawan yang kai kum tuna serok untuk ibu dawan hi utu sya di beri nang tia fiang tu ngapa ngasih dong kai mo beli menjo ai tia nang beli tia baru lawan ti dia mo ngal kan dir no te masih kali kan beli pisau stom ne kum long pe perkara tu ba kan ni kan jawab kan dan jengmot e ya jangan sekali kan pisau stom ne kum ya tu ingak kami ngan sim dabai mo ukpa dang kali sistem na kum kun ba pilih kun mo tunjuk tiap apa simia de mo emam sistem na ni ang balik semua kum no
Tumi kimi kapa tingi ong play udon sistem mo. Tu ongam sistem re. Tingi sangap na. Tingi ong balik bak pim tiak. Ongam tip. Kunta biyo. Tiak ada tu arbaji asisten lai baji kunta. Tingi nang yo tiak lang resi waktu syala. Ni yang bodet kumi telak. Pak krong tu telak kendir nang yo tiak sudah. Jangan kena bakat kena untuk ikan esok kalau kemudian kita long empalap akan kumpalan kita cinta kai kena tu menurut dekat no jakai marbul itu ya dom esok untuk kena kata dom i am orang boleh kunjung apa tips ni le kadang bihi kata kan orang nus pun bawa nang isu yuk kulung upling ni ia berkat akan menjadi baca ni padang berkat bagi kulit kita sting kulit kita sistem hi kau ikan liang akan melayok belalap jadi penyiap ikhlong, kalian pengasusi beri kuna jom dengan lihat aku am nak isu ni sio na ling jam kakur ba tak sio duk musim na ni sio huji kermenau ba ya ini humen jami baca na doa terik bat sakawero ya kali kecincia basaja ben na kapor sakapor bunsin haba iya kiberu ka don te kecingkta nama bangi long ki briew mo nama ngawan tray kuntu dai baje ai dala poi hai jing pat ngakli ki khon kan ong ai khon gi mi he dong pishan ong hanan du men mesti indon rap chwa bale shop school manga dengan ong tibra kan baje mi ong em ngat tibra nama kun jangar kuntu si baje ar pau la mi na ying le shop school ta dengan pat kuntu hingga dang abli akasi sajan baru sini kuntu yang ab lesi dangwan biang mah dan dalam aku tu kan imwan curang lek nak sahayu kan police station lek komplain jangan ambai men jangan ida adu menin mah do untuk arpo dari samban payen tu adu mata dengan itu yang ada IFR dengan long yawat itu awat di hayang samru ngi kerli sayang kibri rukat bayi itu untuk dekat bah kerli rupi orang donra syukun tang itu kong di besi wan me di orang wan mana pun itu kesini tu dia kan baca me di orang wan tu lai baca lai steng sini dong bayi lalik hai baca ni dengan orang em orang wan dah di orang tang me ir untuk sana mas ben koi kata kaput kita ni entah yang dan cengki bereka kata nama me ir sama ban iya citaru tang bati be bayi wan sayang kong dia kata tahu beri dengan ini kita tu yang rendah arar kulen ini hikum tu sawit je kelaman price saja i dam like keren kan rah long baik kawai ru telut sekawai ru berdasarkan ru ngihat ya perta bah kelut kan selang perta dang gaya bahasa keren ru kum tuang dan baik like kum kendiap untuk gong sai ta dah dan bahaya kan long klan tum lại hara tang ni bat hayang ni la ya man lien ni la thu kat bai kan yi ki khu na si ong ba le chai ki si chu tang tai ni tak men prai ting don yo nang la si tayo had la at tayo cha la cha te ka don ba hi don nang ka don ni kum tu ma ong ya le si dan ki bre ba khot ya ka tang taru ka don pat ka mesin pat ba tharai ka nang katre dan bat cuma bang yo pada si bapa song kumbah kalalan si tak kum ulong kpa ngasno dei ban khot ban sneng ye ki khon samla kan thei bat chundang jong ka bri unyo tap ki balong kala wei chu ka ri bat ka jat pindiu ko phi ki khon samla jong man le ki ram pe yeng to long ki ta ki khon ki ba ko ngo sneng ye ki jong ki mi ki pa to long ro ki ba dang akot don borom ki ba tip diu tip play kang ba kan long ka jing ka ku om tang ye ka jing em ba shimat jong pi hadin habot hande ba phin long ro ka jing sok ka jing kmen ka jing sarong bat ka lawai ka ba phnai jong ka yeng ka sem ka shtong ka thau ka em lang ka salang ka ri bat ka jai ban liu kan mau ku khon samla ban long ki khon ki bajan barabor sha ublai ha ka jing em ka ba man ka ski jong pi nang ba phin job ha ka jing le pa sha ka bor jong upaman ki ba wan ha ka dur jong ki jing pen shoi sniew ki ba pon jai pon kom ki ba thap ban pen jot ek long ren yeng ade ka lawai ka ba phna jong pi kham tam ha ka juk hiran ki kam sniew ba ki kam ba man ki le kan rei kat sha ba bhai ko khon samla kan mau le da phim long ki ba husiar yela de ki ba scam ha ka bot jing bot ju perkhat bat phitlot ha ka jing long briew klem pe phin ngop da ka ba sok ha ki jing riam jong upaman bat
ka jing im soitan jong pi kan long ka jing tem ka shyrkhei ya ka jing im jong pi hi ba de ka yeng ka samro kumjo ku khon samla wat jumalien ban thok ban shukori la ki mi ki pa ki ba kloi ban len ni la de ka ba ultimate bat ban sem bat ban long briew ya pi hang ni hasla jong pat thei leng ba ki kam sniew ki ba re jong pi to long pi ka jing sok ka jing men ba ka jing sarong jong ki mi ki pa leng ba ka jing im ba ka jing nong ba ba jong pi Parolok play shibon ya kapor chong pi ba wat glad ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta QA pat ki video